Kakong bindas im kalong kami kabana kasnong Maulong Ribhoy District kabaha papo kanong po constituency kabala rai ban sangi aswai ka rai ban songsha tangan hakamat ka secretariat hasilong na kabantaban penbori ka sorkar jala ban snapan bahano ikusurok umdan haka arp kundai tari ujimang arja arpusaw kalalit banyak kenduyo executive engineer jong ka PWD roads nongpo division bot wat kabatikana halor ka city kabala yot na ka office jong deputy commissioner East Khasi Hills District Shillong kabala batha yakaban let yakenduyo executive engineer PWD road nongpo division kabakat kum ketiga jing thol ong baya ka scheme ban snapan bahaya ka surak dan ladap ban penmang habakran cikilat patai kubor halin maladap ban wan yakendu yo executive engineer kakong bindas kale thu banakalyang jong uloong baka scheme ladap ban penmang bat kapisaru kala dan lupa na kabanta ban penbahano iksurak dan kabasa kalong setang ban khotno ikitendar halor ketiga jing thu executive engineer ka PWD nongpop division nakalyang jong ka kalaong bakamla shu ban nget ikitay ki jingkular nomar kum kitay ki jat jingkular ladap ban yo sngau nakapor sikapor la daki posien nelani spasien Shushu kani kalong kami kalau ongru bakat pempat yu iya kakam kanom la ban sunget tang nagi kitien ne gijing tho bat kanyat bet chakmat ya gijing ki gejongka kata ban song sa tangan hakmat ke sekretariat hadien ke south tari ujil liu araja arpusaw hadien balakut no ka model code of conduct hakabaya day bat ka sanction ka ba ngilay yo sngew na ka por na ki MLA jungi lania na ka department rukum jo hakabaki ong la ka no pausin la ka no hajar sin ki ong bala dep ong ba kala don kapisa naka taka daw naka liang junga nga ong ba lada kala don kata ka sanction kala kila dia ban sanction lane kala don kata kapisa balekim pentre ya utew surak balekim penshina ya utew surang te naka liang junga nganom la ban nget ngamde ga khna ngamde ga khulung ka baki kila ban penget yang akat syabangamon namar ngala de ka long kemi ka bala rengba nganom nget dalele ruem de na kata kadaw banganga kuwa banyak syakman lesibon kin pen sedang no ban shina no mardor ya uto surang lada kim sedang ban penshina menta nga hadin balakut jong kani ka model code of kendong nga direct ngan lej syakmat sekretariat ban penlong ya gaji syak dengan kum bangala kren ha media ki balak dia kum ta nga kren mentaro ban na kaliang jonga nga pentip syapi ki pajba bangam don jinya dei bat kano ka political party lania bat kino ki steng bhalang lania bat kino ki steng society kino ngam la banjar kertang hendrei nakaliang jonga ngam don tilang bat no hendrei nga yeng marwei na ka benta ka bha kamian ha ka imlang ka salang ka jing mentoy na ka benta ka imlang ka salang de na kata kadaw kabanga ngami marway sya khaman ban penpau sya ka sarkar MDA 2 bakan sngew baha ban le ya ka badon kam halor kini ki jing dawa ki jonga na ka banta ka hok jungi ki pajba kani ka jingwan jonga sya khaman omde ka jingwan ka jonga tang na ka banta jong surok jungi nongpo omden sonapur hendre ki we ki surok ki bakham palat ban ya surok jungi ki yo mat ka ju ki jing jinjar ki yo mat kum bamat mangi namar kata nga kerpat sya ka sarkar MDA bakan sngew bha pen blay pi baro ki baju pe ya kane ka video ba jongi ka bangi la penni ha kini ki dia si ki bala dia ha ka baya de bat ka hunger strike te khandia nga kwa ya ka ban yathu lane ban penpau ha khamat jung pi ki pajba hadin bangala yo ya ka city na deputy commissioner East Khasi Hills District Shillong halor jong kane ka city ka banga ngala yo na DC na Shillong ka application jonga ka day bangapan ya ka permission ban penlong ya ka jingle syak tangan hangte khamat jong ka sekretariat henrei ngayo pat ya kane ka city na DC na Shillong ha ka ba ai pen ban yang ada ka ba pensyai na ka benta ka jinya de jong tu surok ba ula ya hadu kan no kata ka de ka city ka banga ngayo bat ongru ba ngi ngade ban lewat ka jing syai na na po nong po te ha ka ni ka sni na ka liang jonga ngala lej ban ya kendu ya executive engineer nongpo Ribhoy District hadin bangala yo banyak kren sani bahabat executive engineer
nakaliang jonga ngaya thu ban ngapan pau hakmat jong pi bangam dadon kano ka jing sngew hun halor ka jing pensyai jong u executive engineer PWD nanong po te halor kan ne ngakwa ban pentip syapi ki pat ba baro ki bapet ya kan ne ka khubor ha kan ne kasni nakaliang jonga ngan nom la shu ban pediang lane ban nget ya kan ne ka jing kular jong ka sarkar jong ka department hendrei ngakwa ban penpau khamat jong pi ha kan ne ka por ba kumbangala kular kumbangala kren nadu ka khatsau tarik jong uneu benai me bat hadin katur ngala penmi ya ki khubor ngadang kren ruadu kan ikasni ngadang kren kaju si kaju bana kaliang jonga ngamdan hok ban lejwat jing syai jing pensyai na kino ki department lani khamtam na po PWD department kamde ka banta jonga bangan lejwat ka jing pensyai namar nadu bas dang aklem panjing syai na ka sorkar na ka benta te usurok hendrei na kaliang jonga ngada wahok ban yo yaw surak ngada wabet ban yo yaw surak kata kadai ka jing kwa ka jonga ngakwa ba kin pentrei no yaw te surak omde banga kwa ya ka shiti lane ka jing tho lane ka jing pensyai ya kita ka jing pensyai le la slam la kan no posnem ngila yo ya kita ka jing pensyai na we UMLA ha we UMLA na ka we ka sarkar ha ka we ka sarkar ngila kedang nginom kwa shu ban yo sngew ya kete jing pensyai lane ke shiti jing penget nganom kwa shu ban yo sngew lane ban nganom lairu ban nget ban pediang ya kane ke shiti ka bangala yo pediang na audisi na po shilong teka ka bangamut ban ong ha kane ka por na kaliang jonga mentang ngadang shu betang ban kut kane ka model code of conduct hadin balak kut jong kane ka model code of conduct kum bangala ong ngala ngapan pau khamat jong pi pat ba ngan let sha tngan bet hang te khamat jong ka sekretariat klam pep lada don mano bano ba pen sangeru ngan nom sange shu lada ka sarkar kampat sedang yaw ne surok jongi uban nanong po umden sonopur ngam kuak ban tip ya kata ki kilometer kata khandai kilometer kata ka 10 kilometer kumbala ai ka jing pensyai yang ngana po Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bhak pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya